Ka FKGGP Shillong City haringkat ki arngut kinong lam uba Simon Merthong President Jong ka Nomensong Circle lembat uba Gary thank you Assistant Organizing Secretary Molai Circle hene kasngi kla shakhot hajer haki pulit jong kasada police station halo ka jingsha kno bachrong ti pasyo ya wai non kai jong ka Times Coaching Center badan halaim khara hene glacha hak kharsau terik unailar aja opsan Hadian baki dekat sungai gelap pentip yang ini dekat jauh Shillong City gelap pentip yang ini nong elam jauh sengkeme menin mencisngi ba kila syakhat apa ka lam kerak PS berkunjung mulai PS di tang kemenin pat gelap pentip no ba kila khat lang ya bro arngut chan ni support sarda PS mereka kes kebedai hadian mulai yuk menkeli na IUC badan mentah sarda PS yang ba kes kedai ba nadu benai Ogos ha ka ba ka way nong kai hati hapo Times kabadi ka coaching center kabaju I coaching kabadi ki MBA kini banking kumta tertar ti ula jorong keti way kena kentai ha kaba kita kena kentai la report so kpa la don gi number phone jo git khat jong Shillong City jongi te la ai tai kun na phone ya khat jong Shillong City FKGP Shillong City bat ulang ru ye ba kin select na sai kasngi re itai kin thai yong tor up nula jirong kti bang so sin ye kin select e haba itai kin thai pat ila up ya kata kasngi bon yu re hadin kumba hadin sitayau ula jirong kti no sa iwei pat kin thai ta ba let coaching hang tai te nakaliang kin khat jungi tai kin thai la report te nakaliang khat jungi la elect hang tai bagla let ban kendu ru yo director jong ketiga coaching center bat nakaliang director ru aba kini ki kena jongi la report ki ong ba kadon kata case molestation te bat nakaliang kasnong ru kala mi sakamat kisang samla ru kisang longkmir lawan bat nakaliang director la sim ka sinjam ha ba ban terminate no ite nom kai te ka ba pelingo pat ingi ha kani kasngi ba kai kata nakaliang ka police department pat ka khot ya ki kena jongi banwan sa sarda PS mentaban na bantaka investigation ndre gene ka penipat ba kan ni ka khot jo ka police department ni kena jongi ki belet ban yarap ya kini kin thai ki basha le kum ki jat kam ki mut ban penting ban pensmet ya ki kena seng ki jongi ki badon ni ki mensim ka ba kin sakri na bantaka hok na bantaka ri project beriu te nakaliang ka jongi ru ngiwan ban sanran ne nakaliang ka seng kemi ka ngau chief organizing secretary ngawan ban sanran lagi dekat dengan FKGP Shillong City hak ni janmit ke bawah ki kibat kidau pi yok jutip syakhat haji ki dekat kidau nakaliang polis nakaliang YO ang ba kadon ka jing tak ti ha ba nakaliang ki dekat jongi kala pen ngai ka tu section tu ka baki pengat kadai ba la pen mensau ya utau nong ikai Nrei nakaliang ke jongi pat ngong ba nakaliang ke police department ka song jing start juki baki pensha lagi dekat ke jongi ki le na mi kata kam kata ke bahasa taksi kadai kan thai kasi kadai nai ha di bananong stay Ano ka section ki pingat kini? ka section 115 but ka section 1262 ni kadai mentak ski arngut ki khot jong FKGP Shillong City ki pla syakhat ko iwei dei kerteng ide president jong kanong mansong circle ba Simon Merthong bat kumju I khot jong FKGP mulai circle samla Gary Nelson Thakil korang no kai ha the times mesti kadon persya saya magret kena kaliang au khasau trik benai Ogos staf nam arjar absan dan khot anjing